iwei i meiieit ba la tip kyrteng kum i Kong Jngoi Dkhar, iba la don 67 snem tam eiei ka rta, iba shong ba sah ha ka shnong Mawhati, hynnin ka janmiet 28 tarik November 2020, ha ka por 4 baje eiei, i la jah kynsan na ka ïing sah ka jong i khun jong i, i Kong Dahun Dkhar, iba shong ba sah ha Umsning Proper B. Katkum ka jingbatai jong i khun jong ine i meiieit, i la ong katba dang pynlong ïa ka jingduwai ha ïing ha ryngkat bad kiba ha ïing ha sem, bad hadien ba la kut ka jingduwai ine i meiieit i la mih shabar, bad na ka liang kiba ha ïing ki la mut ba i leit shongkai shabar, lane i mut ban leit shabar. Hadien katto katne por pat na ka liang kiba ha ïing ha sem ki la lyngngoh ïa ka jingjah slem ka jong i, bad hadien kata ki la pynlong ïa ka jingwad ha ki compound ïing, hynrei ki khlem shem ïa i. Bad ki la leit wad sa sha ki lain surok, ki la kylli na ki briew bad la don ba ïathuh ba ki la ïohi ïa i sha ki thaiñ surok. Kumta na ka liang ka jong ki ki la leit ban pyntip marmar sha ki bor pulit jong ka Umsning, bad na ka liang ki pulit ki la pynlong ïa ka jingtohkit halor kane, hynrei haduh mynta khlem ïoh ïa ka jingtip lane lap dien haba ïadei bad itei i meiieit. Na ka liang ka ïing ka sem ka kyrpad ïa phi ki paidbah, lada don mano mano kiba ïohi ïa ine i meiieit, sngewbha ban pyntip sha kiba ha ïing ki jong ine i meiieit, da kaba phin phone ha u number 8731054576. Kumba phin ithuh ïa ine i meiieit, ine i meiieit i phong ka blouse rong soh, bad i phong ruh ka jaiñ kyrshah kaba rong blue, bad ki shñiuh khlieh kiba lieh. Te to kong khyndiat mo, phi lah ban batai ïa ngi naduh mynno i la jah? Mynnin por 4 baje hi janmiet. Te por 4 baje janmiet mynnin. Long i dei, long i nang shuh kan shu buh da leit phah da leit na ïing sha surok i mih te ban wan phai shi nang surok. La long khyllung to te la tymmen te ma. Te ha por ba i mih na ïing i mut lut shaei kong? Ha por ba mut mih na ïing lei te i dei iba sah sha Mawhati me, i nga te nga sah sha Umsning. Ngi donkam hangne ha ïing te shuwa ban long shuwa ban ïa mih te ngi te ngi shait mlien ban pynlong jingduwai mynta te ba ïa donkam te ma. Ngi pynlong jingduwai ei sha mynta ong. Mar shu kut hi ta jingduwai hi i mat. Ngi pat ngi mut i mih leit shabar ei ma, te ma da la mih jah syndon ban phai shuh re. Ka mut ha katu ka por ba phi pynlong jingduwai hapoh ïing i la mih la ka mih kumtu? Ha ka por ba phi mih i mei la kut jingduwai ruh la kut, tang ba ong ban ïa ai khublei ban ïa ïaid da la ka jong ma ka ïing ban ïa mih noh. Te ma da la dap sa shiphang peit i tang i mei i duna shano shano ruh ym lap, shano shano ruh ym lap. Te ïoh khubor hi ong ba i la poi sha surok. Tang iwei i briew i ong ba la poi sha surok te dei ne ym dei ruh ym tip hi ruh kein ta la shu batai la batai da sngew ruh kum batai da sngew dei kein ba dei i mei. Te kong phi la phone pat em shatei shapoh Mawhati bad shatei sha ïing? Sha Mawhati la phone lut la mynmiet haduh shi 12 baje ki dang ïa ap ïa wan kali ba kumno kumno la ai bat beit. La phone lut. Ngi la leit wad hi sha kiri khana Shillong ong ïa ki u kali kulmar sha Nongpoh mynta dang ïa hiar dang ïa wan dang ïa wad. Te i kyrteng aïu i mei jong phi? I mei kyrteng Jngoi, Jngoi Dkhar. Dei Dkhar. La don ka rta katno? Ka rta te 76 ne mynta hi. Oh, 80 duna. Mynta hi sa 76, 77 mo. Te por nangtei na Mawhati i wan marwei shane sha Umsning? Em, la ïa wan ïa bud namar ngi donkam ha ïing ong shane sha Umsning. Ïa wan lang i mei, i pa, ki hynmen, para, ïa wan lut. Ïa don lang mei i kein. Te ka jingmih, te kaei pat kaba pynlong ka jingmih jong i na ïing kumta mo, khlem da batai ino ino. Lehse ka don kano kano. Don re, ki ong ïa don ka jingthut ha i. Ka don ïa, ïa don kano. Em, em don re. Ngi dang ïa, ngi lei ngi dang ïa khot lang, i dang, i te, i lei i ba la tymmen te ngi pynthiah ba jingthiah ong, ïa ngot pynduh ju trika mot ju shong ra ba bun briew palat mot ba pyrthei kum kane te ma. Ngi la ngot ju shong hi ra ba bun briew ngi pynthiah ba jingthiah. Te shong pynlong jingduwai ba te i ruh i kwah wan lang te ngi la khot ba ngi pyndik hi re. I ong to wan lang mo shong lang. I shong lang dei hi, tang ba i shong noh kham ha side khyndiat kein dei ba ong ba rung ha ka kamra ba i don. Te ba ïa pynduwai, ba ïa duwai kumta te. Te ma mat kut ita jingduwai kein. I shu hi re ngi dang mut i mih leit shabar ski. La ïa wad lut, shane shajan sha ei lut te la ïa wad lut, la ïa thut lut ki khlaw ki pynthor ki ei, lap re. Te mynnin por ba mar synjah kumtu phi la pyntip sha ki bor pulit? Ngi ïa leit kein ïa Umsning. I phong da i blouse ba long rong lam rong soh kumtu kein, ka long black kat ka long light kumtu kam da long soh i bha re, ba long shu long rong soh kumtu kein. Jaiñ kyrshah, kyrshah rong blue. Ka khlieh lei te ym don shuh ruh ba ïong uwei ruh shñiuh la lieh lut kan. Khlieh te la lieh lut. Te sa ba i la tymmen hi mynta hapoh Krakow te i don ka snem.